Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ladang iwat ke jala Meghalaya ka political map jong ka perthai klempep min shemba ke jala Meghalaya ke jungi ka don hapdeng kari Bangladesh ha ka bala penyeklat ya ka dau tau put ubal jerong kumba sauspa sau pulai kilometer lani arspa nyu pesan miles bukan thobi ki district of Garo Hills, Khasi Hills bat Hajanti Hills. Nang tangi don ru yau nu put hapdeng ka jala Assam bat ka jala Meghalaya ubal jerong kumba praspa prapusau point kendai kilometer. Kini ru ki thobi ki district of Garo Hills, Khasi Hills bat Hajanti Hills bat ru ka Lehbeiñ. Te handai ka e ka ba penlengo e nga ka longba. Walada ngidon tang arteli kini ki bayajan bat ngiru kini ki kawai gade kari bat kawai gade jela tang ba ki pat jong ka jela Meghalaya ke jungi nakapor sukopor ki jumat ki jing e bat ru ki jing shitam ki ba ja na ka jing wan kuntur put jong kini ki briu leni ki shipai leni ki pulit ki basa ha kini ki jaka Henry nginom ye keren ni ke Bangladesh menta Henry ngin keren bai tangi kita kijing e ke ba ki pai Meghalaya ke jungi ki jushem na ka por ha ka bai dei bat ke ni ke jingle jong ki bor senchar bat ki bor district bat ki ni ki bor penyai lani kita ki nong pahara jong ka jela Assam te kum mangitip baro ba kidot sautli ki jela po ka than chatai lamingi ki bakan thup ya ka nagalan ka balayo ya kata ka jela bapura ka jongka house nam ka kandai spa andrupulai nata ka Meghalaya ka layo ka jela bapura house nam ka kandai spa nyupu ar ka Arunachal Pradesh house nam ka kandai spa nyupusan bat ka Mizoram house nam ka kandai spa prapnyo kini baro lapia iki na ka jela Assam te kiton sakini ki artli ki state apo ka than chatai lamingi ki jungi lani ki jela ki ba ka thup ya ka Manipur ba ka Tripura ki bala sanchar minchwa da ki sim Henry da ka tak jingis no ka jungi ba kari India ki la long kita ki jela ki bapura ha ka than chatai lammi ngi ki jungi te kini ki nyutli ki jela ki baran ka than chatai lammi ngi ki jungi ngi tip iki ha ka ne ko por ko mementa kum kita ki seven sisters namar ba kilong kum shipara kila airu ika dekata ka kerteng kumba kilong shipara te dangshen ka jela Sikkim ru kila kethup lang e gini kethup jom kini ki north eastern states dan kita ki jela ki beran ka tha chite lami ngi jungi bat la kethup ru ya ka ha kata kethup bamta te wala da ki southerly ki jela ki ba ngala nyo kerteng tan ka Nagaland ka Mizoram ka Meghalaya bat ka Arunachal Pradesh ke lapai na po ka jela Assam Henry ke jingle jo ka Assam kala dei kata ke jela ka balalong la i bha bat ka lalong kala bala yau bha ka kata Henry kadang le leni kadang shim kita ki lenti ki ba om yahap kum kata ka men rangba do te ke ka bangala belong menta ka bangila bani imenta na ka por ki ni ki jela ki badan uput usam bat ke ni ke jela Assam ngi iba ki don be ki ni ki jing bang suthu jumut ke jing rung jong ki ni ki Pulit Assam ki jing rung jong ki ni ki briu na po Assam shiki ni ki thain ki jong ki ban penthut kata ka shong suk shong sha shong sngai bat ru ban penthut kata ka suk kasan jong ki ni ki briu ki shong ni ki khaput nyalai iba ka jingja ki ba dang shuja shen apo kini ki lai teli ki jela ki bukan thobru nan do ka Nagaland ka Mizoram bat ka Meghalaya dang shen ki la don do ki jing yeja basusi hapeding ka Assam bat ka jela Mizoram ha ka bakila ya bro ka ne bro ka dai na ki jing kuntur put jong ka jela Assam Shah Mizoram bat kini ki jing kuntur put kim dei tang apo ka jela Meghalaya ne ka jela Mizoram ne Nagaland hente ka jaru ha kini ke jela Meghalaya ba e ke jungi na marba kani ke jing rung jong kini ki shipai ke jing rung jong kini ki Pulit ke jing rung jong ki briu na shiliang jong uput jong ke Assam kawan ra shishai kita ke jing e kawan ra shishai ke jing bom shong suk shong shngan ke jing bom yasmu thu jumut ke jing ikan ad bat kum ta ter ngilai e ki snam ki barim ke block 1 block 2 kalamat ki jing e ki babun ba nangta kidon sekini kiwi ki jaka ki bahapo Jainti Hills ki Khanduli nangta East Jainti Hills nangta ngi iro po Lehbeiñ dang menakini ki dang shen ngi iba keladon ketu kujing bentur pot kecing wan rung jodpor jokin ki pai Assam jokin ki shipai Assam ki jing Pulit Assam ha ka ba ki la pentut i ki shong suk shong snang jong
kito ki brio ki besyong ha ki kaput ngelai iba amdai tang baki pentut ade ki dar jorong ru iki kiti ki kini ki sipai Assam kini ki Pulit Assam ngamla man su thu na ko por ke ka daw ko bapelong ini ki ye kini ki brio na po Assam bikin rung hapo ke jelam Meghalaya ke jungi bikin pentut iki pat ba ke jungi haba ki rung hapo ka hapo ka jelam Meghalaya ke jungi ki rung shkishnong ki brio ki jungi ki tiang ki siir ki klung kena ki wanra ki don ni kata ke mensim ke baki sngau tiang ki sngau trem apa ke jungi na marba haba ko wan ki sipai Assam ki wan ki Pulit Assam ki darak ro ki suloi ki darak ro baki ni ki tiar pen mensau bat kum ta ter ngilai idang shen baki ni ki don ki kato kat ningot ki ki seng balang ki leche ke tu ki kaput ban pe ke jaka ke badan apa ka jelam Meghalaya ke jungi hande ki wan ki brio na po Assam ki wan ki Pulit na po Assam ki de shot dat iki nanta ke jingja po ribhoi ka district ribhoi ngi i ba ka ja ke tu ke jing ye kan at ang tu ha ke ba ki la syak ta ki nong shok snong badru ki Pulit Assam ki nong penyat district Assam kim ken kor shu ki brio ki badan apa ke jelam ke jungi bat ki da le ru da ke bor ban shop ban pensitom iki nang tangi ia po Khasi Hills po West Khasi Hills ke jingja ke ba haduk benda ya bre haduk sawun ha gitu ki por po lampi ke jingja ke baca ke jingja kini ke jaga ke ba kaput bat ke jela Assam bat ke Meghalaya na ke por Shah ke por ka yai long bat ka yai ja klemtip ya ka daw ngelai i na ke por Shah ke por kini ki artli ki state ki ba ketuk ya kini ki nong penyat jom ke jela Assam ki nong penyat jom ke jela Meghalaya ki beketup na ki chief secretary na ki chief minister na kini ki officials na ki BDO ki SDO ki lai don kita ki meeting ki Pulit ki lai don kita ki meeting ki ba amla ban yo shu amla ban su thu shu Henry kini ki jing ye keren ki jung ki shuk sakut tang hel air na marba kamwan ra yo to so lanu ru na marba yo lesi don kuma don boong bahkan ni ka issue jom kini ki put ki sam ki chungi kadi tang ka political issue sure banja election ngala issue ke sure banja election sure ban ki election ki political party bapher ki kren baki ka mat ka bakongsan ka baki tre lada ki wana ka buar ban pen baik yo put usam jom ke jela Meghalaya bat ka Assam Henry kamja bat kam seiso bat kam long nadu kitu ki por bagi kular nadu usnam khat khandai spa nyupu ar ngila yo aging ya ka state ka pura ya ka jing lai lut na ka jing Shah bat ka jing ya trailang bat ka sarkar Assam ngila lai Henry haduk mentangin padi ba kata ka jing ke jungi kala banwan ra yo to so na kapor ki jungi na kapor ki brio ki baduk ki brio ki badan ki kaput ki brio ki baduna ka yo kot ki brio ki baduna ka jing nang jing tip ki sha nyu ben ki sha nyot knyot pen ha ki bor jong ka Assam dang shen ngelai iba ka ne ki jing ja po ri phoi ki jing ja po West Khasi Hills ki jing ja po Shithi Hills ke de ke ba ni kum ki nong shok snong jong ke jelam Meghalaya nyimla ban pidiang ka na kapor ni i ba ki politicians ki jungi ki nong Shah ki nong mikmat ki jungi ki kren bangin ni tang shuan na bor ngin weng no ki jing jung pot usam ndai kamja na kapor ki syak ta pen ban ki bri ki ber na po ke jela Meghalaya ki jungi ki syak sho ko mangalaong ki syak ni ki jaka ki syak dakhor ki jaka ki syak penjot ki kom ki jaka rep ki jaka riang ki jungki Henry haduk mentangi mi iu tau so dangshen ngilai iu new chief minister juga Assam ulawan ni po ke jela Meghalaya ke jungi undur Himanta biswa badia keren capa kini ke kaput Henry ya kini kisngi atam shulek mu ke ke baja ke to kopor ka jing kentur put jong ke jela Assam jungi beri na po Assam ka ikum bakadang jurm mana po ke jela ke jungi nadu Shithi Hills nadu West Khasi Hills batru nangta hangni po ribhoi district ke jungi ru teke ka bapelong ikini bikin le kum ne ngem la man su thu shu nga kum we ni ki nong shong shong ba shimkhia lor ni ka kam kum we nong shong shong as a concerned citizen ngala banong ngala Thoh Shah home minister jong kari India ha ka khatlai tarik jong ubanai Jun mentau senam ara jarak huwe ngala Thoh ke jing Thoh ba ka sarkar India ka de ban shimkhia halor ka ni ke jing pen bek no yunu pur usam hapading ke jela Meghalaya bat ke jela Assam ke ka respond ke bangayo nong to ngala yo ke jubab na po ka home ministry ba nadu gitu ki por ki ba menshwa la be ke jing start la be ka ha ka bor jong ki
jong kini ki state leni jong kini ki jela bro artli bakin ya resolve leni bakin ya penbait yu ta ki jing ki baki syam apa kini ki kaput Henry haduk menta ngimi i kata jing siso dang shen ngilai i ba kadon ko wi ki jing keli ka bangala keli ka to ki Shithi banga tho sho ka home ministry ngo omba ka e ka ta ka lat kenti ka ba kala shim ka central government bakan resolve ye kini ka interstate border dispute hapadeng ke Assam bat ka Meghalaya te hadin ka to ngalai i ba uwan no home minister shinish po Meghalaya but ula donru i kata ka khupor na po Delhi ka ba uong ba kajela Meghalaya bat kajela Assam ke de penye penbait no yu put Assam ke juki shwa ban yo ya kata ka Independence Day la shamsnam ka nang tang ile i ke jengkren juk new chief minister Konrad ula ong ba shwa ban yo san posnem ka statehood leni kata ka jela bapura jung ka jela Meghalaya ke jungi ngin penbait no yu put Assam nang takila don skini ki political party ki bami kum ke HSPDP ke bang bangin don kita ke give and take policy ke bangim suto ha ke ka benta ke di Nong namar ba ong ban give and take policy ngim sui happy kata namar ba bun kini ki jaka ki badan po ke jela Meghalaya ke jungi kila syatu kila syak kini bat ki don ki map ki ba peni ba ki don ki katu kan ni ki jela ki jaka ki badan po ke jela Meghalaya ke jungi ki bala lek no sya Assam kum du ngila ban give and take policy ngidi ban ong ya ke sarkar ba ka de ban retake ya ki kita ki jaka ki bang ladu ha ke jela Assam ke ha ka jela Assam naman ngi ina ka por ka jela Assam ka le ki bam sutunat ki wan ra pembani ki jing kunrum kendram ki ba ibor ni ibang menta ini ki Pulit Assam ki la don gini ki border ki ba bat kini ki weipat ki jela jung ka jela ki jela jung ka tha chetela mingi bat ki la le ki ba penting penshmit ya ki beri ki besong ki kaput ki jung ki namta hadir ke tu ke jinja ke ba ngilai i ba ke ja po Lehbeiñ district ha ke ba ki tu ki Nong mi kmat pai ba ki la yelek banyak keren bat kini ki banyak ibor le se banyak tunjuk bor bat kini ki Pulit Assam de ke ketin ngelai i ba ke ke bajang tu ba ke lai mi ke jungi peninya pedeng ki Nong elam ke jungi ngimla ban ban ai ke jungi ro ki ki argot ki MLA ki ba dei ba Merelbon ba George natai ba Karnes ba Charles Margari ba la yang scam ban keren ban ye le persya ban penibor ba ki tu ki Pulit ki ba lawan na ke jela Assam ban yu yau ni uput Assam jungi ban rum shini po ke jela ke jungi nilai i ke jungi lok chenra ke jungi ban dei ban ai jungi ro iki mdi bungi sya iki namar ba yo le sigi di parlok junga le ni yo nga itu iki le ni kum tai dei ke e ke bang kwa ban ong nge ba ngi don kam ki nong lam ki ban i jingai ban pek ban pen ye pek no yo no put Assam pedeng ke jela Meghalaya bat ka Assam lem kum ta ke jela Meghalaya ke jungi kadang red chinang red na ko por bat ha ko bokut ngin nom long shu kita ki try snong ki try muluk ha po keri ke jungi ngin shu sha be ban yu manore ngi ngin shu sha keni e ka hok ke jungi ha kini ki beri ke bawan bar ke e ke bangale ha ka aku praterik jong ubenai jong mentau benai hadin bangalai i keni ke hadin ba ngalai i bat ngamla sha shu ngin ke jingle juga Assam ngala Thoh ke Shithi ko open letter ngala pha shu chief minister jong ka Assam Himanta biswa ha ka bangala Thoh pangi condemn ya kene ka rekom le chung ka Assam hang ni ngala Thoh expression of dismay, disapproval, discontentment, displeasure, condemnation and unacceptability over the inhuman and deplorable behaviors and actions of the police of Assam towards the common people of Meghalaya. Kabamut ni condemn ngim yasha ngim sutenat ngim ailat ya ke jingle jong ka Assam na marba ni iba ka Assam ka long ke kata ke jela na ko por ka thombori ke jel ye ki jaka ki badan po ke jela Meghalaya ke jungi bat kawan ra pembani kita ke jingshong ere kita ke jingshong suk shong sengai ka ba la dukut no ka ba mden shu kita ke jingshenya na marba ke ni ke jela Assam na ko por ka yai da khor ye ki jaka ki badan ni ki tha ki kha time ke jungi batro ke jela ke jungi bat ka kta ru ya ka shong suk shong shnang batru ya ka ta ka bangila banong ya
ya kata ka bangi ong kitin Nong ko sovereignty of the state nga syukwa ban ong ni hakatuk Shithi ka bang Thoh shu chief minister juga Assam ngala keren bagi kitin ki ba lambi na po ko donot ko mensi mo nga bangim la Shah ya kini ke jingle chung sarkar Assam namar bana ko por naduk gitu ki por ki ba rimba menchua naduk gidang log chief minister kini ki chief minister po Assam kilale ki ba mlaban pediang bat kumta nga kerben bat ngangit baga to ke Shithi ke jonga ka bangalap ha mde bangap ha tam chu Himanta ngalap ha chu home ministry ban ngalap ha chu ka prime minister chu ka prime minister's office nang ta ngalap ha chu po human rights commission chu ka Asia Pacific nang ta ngalap Thoh chu ki ne ki we ki he ki han ki badai ban pek ka shong suk shong sngai lada ngi sha yu right ka hok ka jungi nim dei ban ailat namar bangi don ka de ngi don ka hok bangin ya dai ka ri badi upot usam jungi badi ka long briul man briul jungi badi ka hok ka jungi de ban ya da ngim de ban yami tangi ki por ki ba ngim de ban yami tangi ki por ngin so ba dei kum ha ka por ka ba ki pun ki ni ki jaka ki jungi ki badan ki khaput ki shem ki jungi ngi de ban ai ki ka jing krishan ni de ban ai ru ki ka ka mensim ngim la ban ya don bat ki po ki bordar arpusa banta ha ka chisni lani nyosni ha ka shita yo lani lai po le poi singi ki shipnai lani lai spa rupusan singi lai spa rupun singi ki shisnem henry ke ka bangi la man le kum kita ki breu ki badan ki jingit kle na kum ta kri ka chai ban riu bat ki breu ni jong ni de ban le bat ni de ban wat ki la klenti ba kum no bagin yarap iki namar menta ban le iki da ka bor le se ka long ka ba shita madu kata henry wa ba bleu la ai ni ki jing start ni ya dai ki pai kri jungi ngin le be ban ya da yaki ladak ini hapun pun kami kebut kebor kecing start kecing sempang ngin le kata nak kalian kejonga wat ada ngam shong ko ki time kaput ngam shong ki border areas hendik men sim kejonga ka yat ka shit hem ka ki na kam ta ki bri po kaput namar ba belai ba ngi long ka we ngi long shido shisnam ngi de kita ki pai khasi ngi de kita ki pai ki kun jong u nyutre kebangin ya da ya laki jong wala da ki don shino ngi ikri Israel ki bun ki brio po ki badi ki Israel ki shong keleng ke pertai Henry wala da ki shong keleng ke pertai ru ki shong shi America ki shong shi Europe ki shong shi Asia ki shong shi Australia Henry ki rap iwe ngiru la da ki don hakano ko benta ngi dang de ki khasi ba ki de ban rap iki la ka long hakano ko benta te ke ka bang kwa ban pensyai ru ni ba ki hakitu ki banai ki beladap itu ki banai beladap ngala keren Jepang ki jing jong ki khasi ki ba shong po ka ri Bangladesh ha ka bangi lai ba ki tu ki bri po ri Bangladesh ki lawan dakhor ki jaka ki ki mai ki jikthum jiktap ki karep kareng ki la du ki la tingala Thoh ki tu ki Shithi ki prime minister jong ka Bangladesh ka Sheikh Hasina ngala Thoh ru shapo ka Ministry of Home Affairs Ministry of External Affairs Government of India haka bakala shimkhia halor ketu ko benta bat nga snow tenat shibun ba kila airu ik jubab nga ba kin shimkhia halor ketu ko benta banyada yiki khasi ki bashong hapo kri Bangladesh bat ka Ministry of External Affairs kala kren yiki tu ki yaka High Commission ka pernah po Dhaka bat ya kani ki issue andang ya trei bat andang ya perkhat na kapor haka nga syukwa ru ban yithu ipi naga benta ki jik ngai ban ru naga benta ban ai men si begitu ki bri ki badan po ri Bangladesh ki khasi jungi badan to ba ka arphun ru tarik jong benta banai juk banai Julai usne mara jar arphuai ngalayo ek Shithi na po ka Ministry of Tribal Affairs Government of India SCST ka ba kala ai yekini ki jik Thoh shanga ba kala pha ek jik Thoh shu Secretary National Commission for Scheduled Tribe Kabaran ha Lok Nayak Bhavan 6th floor Khan Market New Delhi way not lie hakba ya ka to ka complain ka bangala ai shaka Ministry of External Affairs but Home Ministry jo ka sarkar India kala ship khia halor ka to bat ngilai I ba da ka jing Thoh ka jonga hang to
ka government of India ka sarkar jong kri India ka shibkhia lor ka tu ban pek ban khmi ya ka baha ka miat juki khasi ka pada napo Bangladesh sultanat shibun lor ka tu but hakani ka Shithi ka bakala pha singa ha ka point number arpusan ha ka point number arpusan ka Shithi ka ba la address singa ka ong ba kaneka National Commission for Human Rights National Commission for Scheduled Tribe kanchim kia halor ke jing jong ki khasi ki badan Bangladesh sultanat chibun ba wat lada ngimlong kita ki nong bi khmat ba la ni ngimlong kita ki nong tre jong ki seng la ni long ngimlong kita ki ki ba pawa po ke society ngim pawa ki imlang sa lang henry ki ke bangile ke sarkar ke sngap bat ngan yai put de ni kani na ka por bat ha ka ba yai bat kani ka jing juki khasi ki than ka put jong ka jila Meghalaya bat Assam ngan butin ki khasi ki badan Bangladesh ngan butin bat na ka por mastanat bangayo ki jubab na kaliang ki jong kini ki he sarkar na po Delhi na marba lada kamlong benginya kerentang ni Delhi ni kloi ban le po international level ro ban keren ni kini jing jungi ki pai khasi na marba ko mangala ong itu ki jing keren ki jonga menshwa bangi ni dan tangkhat saulak ni ke perthai ka badan ki brio de ki billion ni long tang 0.001% ni ki brio ki badan po ke perthai bro kumta ni ki khasi ni de benya teling ni de benya yang scam ni de benya ni de ben pen kergiu le jong na marba ni wan chi ni ka perthai ban im ni ko hok ban kamai ko hok batru ban penne pensa ya kata ka long beriu man beriu jungi ba hadin chi spa snem hadin ar hajar snem ru ngin yai long be nginum ru jai nginum red pai henry ngi di ban he pai ngi di ban kerniu ngi di ban bok ka bok kerniu khnang ba ngin long kita ki beriu ki ba scam aga chi im jungi batru ki ban yar namar ba bleu la ko khuyingi pat ngin yar kat usiap ke duriau pat kat ki kloros sahid beneng kani ke jingketu na kaliang junga ba ngide kum ki khasi ngide benya yang scam ngide benya teli ngide benya iwe ngim de benya don kita ke jing ya so ya pher happening jungi namar ba kum ngite bengi one bait no way tenrai batru ngilong bait ha way uding ba ti tang kini ngasuka ban ai khublei biang ipi baro ke balai ngap yanga ban na ko por kumang ala kular bangan yarap na ka benta ke jong phiwa la dang le riu shi metru henry ke ke bangala ban le ga liang junga ngan yai le khnang ban yada ya ke ni ke jet pen riu be ke jungi ke jet pen riu ko blok khu par ke jet pen riu ka badon ni kata ke ikhtiar bat pen paw ke perthai bang ni long kita ki briu ki badon ni kata identity le ni dot ni kata nong rem bat ni te kita ke jet pen riu ka scam kaba scam bat kaba satar nila manong kum tangi di ban long kita kijai pendriu ki ba ublei ulang mangker pang ngini ke perthai ngini ban imang ni ngini ban im ya ko hop kamai ko hop tip riu tip play